Jong Prah, lai sien, lai wak. Ha u Prah! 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 Sa shisien, to. Ai, ai, don ki dang rah palat ruh, ngi la rah na u mynsiem ban da i ba kata ka jingrah sha ka long ka jingai mynsiem ïa ki nongïalam kiba don hangne jong. Ngi la pyrta biang sa shisien. Lai sien, lai wak, ha u Prah. Ha u Prah! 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 Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun. I Bah Wardwar Lin Nongkut, ba long u chairman jong kane ka jingïalang, ba long u organizing secretary jong ka ad hoc committee by-election MP 2026 hangne ha Rambrai Jyrngam constituency. I Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u president ba rangbah jong ka Voice of the People Party, bad ba long ruh u MLA jong ka Nongkrem constituency. I Bah Jurasman Ïawphniaw, iba long u MDC jong ka Nongstoiñ constituency, i Bah Powell Sohkhlet, iba long u EM jong ka KHADC, bad ba long ruh u MDC jong ka Mawthadraishan constituency. I Bah Prosper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party. I Bah Marbud Dkhar, ba long u president jong ka Youth Wing, Voice of the People Party. I Bah Nathaniel Mawrie, ba long u secretary jong ka Voice of the People Party Youth Wing. Ki dkhot jong ka ad hoc committee ba don hangne, ki riewrangbah kiba don shane shadien ba wan na Nongstoiñ bad kiwei kiwei ki jaka, bad khamtam ïa phi ki paidbah kiba ïa don ha kane ka jaka ïa kaban sngap ïa kane ka jingpynithuh ïa u kyrtong jong ka Voice of the People Party na ka bynta kane ka election 2026, kaba ngi hap ban ïakynduh ïa kane dei na ka daw jong ka jingkhlad noh jong u MP ba ïeit bad ba don burom jong ngi, Dr. Ricky A J Syngkon. Kum ban pynithuh ïa lade, nga dei uba na ka shnong Mawryngkneng, Nangthie Najan, Jaintia Hills, kaba la ïamarkhap. Bad nga shong nga sah hangtei ha Nongthymmai bad nga sah de hangtei ha Thangsning hajan Smit. Nga trei nga ktah baroh shi katta hangtei ha Synod College, ïa kaba nga ïoh ban hikai kum u assistant professor nyngkong, hadien kata nga long associate professor. Ha u snem 2023 nga la ïoh pat ïa kaban join kum u associate professor ha ka department jong political science ha North Eastern Hill University hangtei ha Shillong. Ka jingmihkhmat ka jong nga sha kane ka lympung ïa kaban ïaleh ïa kane ka election ka dei ka rai jong ka party. Nga ai ka burom, nga ai ka jingïaroh sha ka party bad ka jingsngewnguh namar ba ka la ibit ïa kaban jied ïa nga ïa kaba ngan ïaleh ïa kane ka by-election. Ha ka jingshisha nga ngam dei u briew uba ïadon bynta bad kano kano ka political party shuwa ka snem 2021. Dei ha u snem 2021 ïa kaba ngam poi pyrkhat ïa kaba ngan don bynta ha ka jylli jong ka politics, ha kaba i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i la ïakhot, la ïawer ïa nga ïa kaba ngan don bynta bad ka kynhun kaba i don ïa kaba ngin ïoh ban seng ïa kane ka Voice of the People Party. Ha kata ka kynhun la don ruh i Dr. Ricky A J Syngkon bad kiwei kiwei kum jong i Bah Brightstarwell Marbaniang. Haba ki khot ïa nga ïa kaba ngan ïadon bynta ban seng ïa ka Voice of the People Party, nyngkong nga la pyrkhat kaei kaban jia. Namar ba ngam ju kham kwah ïa kaban don bynta bad ki party. Hynrei haba nga pyrkhat ïa ka jingkitkhlieh, haba nga pyrkhat ïa ka jingthmu ba i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i don, bad haba nga pyrkhat ïa kata ka jingthmu kaba i Dr. Ricky A J Syngkon bad kiwei pat ki rangbah kiba don ha katu ka por, nga sngew ba ka dei ka kamram ka jong nga ïa kaba ngan mih shakhmat, ïa kaban ai ka kti kamon ka kti kadiang, ïa kaban ïarap ban seng ïa kane ka Voice of the People Party bad ban pynlong ïa ka kata ka party kaba kumba ka long kumne mynta. Haba nga phai dien, ngam shym la don ka jingbabe ïa kaba ngan don bynta ban seng bad kane ka Voice of the People Party. Namar ka Voice of the People Party, kumba ngi la thmu bad kumba ngi la seng, ka dei ka party kaba ngi lah ban pynlong ka party kaba ïapher na kiwei pat ki political party. Ka nongrim kaba khlaiñ ïa kaba i Bah Ardent i la seng bad kaba kiwei pat ki rangbah kiba don na kane ka party ki la seng, kata ka dei ka nongrim kaba ngi ong ka clean politics. Bad kane ka clean politics kaba i Bah Ardent i la sdang naduh u snem 2010 shaneng, ka la ïoh ban shu thied ha kane ka party. Hooid, mynshuwa don kiba kynthoh ïa i Bah Ardent ha ka por ba ngi seng ïa ka Voice of the People Party, ong ba u Bah Ardent u seng ïa kane ka Voice of the People Party dei na ka daw ba u kwah ban long u nongïalam. Haba um lah ban long u nongïalam ha ka HSPDP, u seng da ka VPP ïa kaban ïoh long nongïalam. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ka long ba kane ka clean politics campaign kaba i Bah Ardent la sdang naduh u snem 2010 ha ka por ba i dang don ha ka United Democratic Party. Nga ïohi ha kato ka party ba ka party kam shim khia ïa ka clean politics, bad hadien ba i Bah Ardent im don shuh ha ka UDP, ka clean politics kam don jingïadei ei ei bad ka UDP. Hadien kata i la rung sha ka HSPDP, nga la peit bha, nga la ïohi ba i la ïaid sharum shaneng, ba i la pynkhlaiñ ïa ka HSPDP, bad ha u snem 2014 dei ba ki la ïoh ban jop haduh 17 ngut ki MDC ha kato ka por. Ngi ïohi ka jingkyrmen ïa ka HSPDP, hynrei kaei kaba jia ka long ba hadien u snem 2018, hadien kato ka assembly election, ngi ïohi ba i Bah Ardent i hap ban mih noh na ka HSPDP. Kane ka buh jingkylli ïa nga, hato kane ka clean politics campaign ka HSPDP ka shim ne em ïa ka? Hadien ba i Bah Ardent i mih noh na ka HSPDP, hynrei ngi ïohi ba ka HSPDP kam shim ïa kane ka clean politics hadien ba i Bah Ardent im don shuh. Te nga ruh nga ïohi ba ka HSPDP kam don shuh kata ka lawei. Bad haba i khot ban seng ïa ka Voice of the People Party, nga sngewkmen shibun eh ban ong ba ngi la pynlong ïa kane ka nongrim jong ka clean politics kum ka nongrim kaba khlaiñ jong ka Voice of the People Party. Bad ka dei kane ka nongrim kaba pynïapher bak la bak ïa ka VPP na kiwei pat ki party. Namar ba haduh mynta phi i, ka UDP kam don clean politics, ka HSPDP kam don clean politics. Bad kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ruh, katkum ka jinglap ka jong nga, katkum ka jingïohi ka jong nga ka long ba kine kiwei pat ki regional political party, tang ban ïoh ban ïadon bynta lang ha ka sorkar, la ka long kano kano ka party, kaba wat kaba party kaba ïaid pyrshah ïa kata ka jingthmu jong paidbah, ïa kata ka hok jong paidbah, kine kiwei pat ki party ki kloi ïa kaban don bynta ha kum kita ki sorkar tang ban ïoh ïa ka bor. Hynrei ka Voice of the People Party ka ïeng halor ka nongrim ban ong ba ngin ym ïapeiñ ïa ka nongrim jong ka party, ïa kaban ai ka jingshakri ïa ki briew jong ka jylla ka jong ngi, kum kita ki riewlum kiba don ïa kata ka hok ba kyrpang ban shu ïa rung sorkar. Hynrei ngi ngeit ba ngin shakri ïa u paidbah ban pynthikna ba ka hok longtrai mantrai, ka hok halor ka khyndew ka shyiap, ka hok halor kiwei pat ki bynta, ki khlaw ki btap, kum ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, ngi dei ban ïoh kum kita ki trai ri trai muluk. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad ha ka jingshisha, nga rung sha ka Voice of the People Party haba ngi don bynta ban seng ïa ka. Bad ngi la ïoh ban pynlong tynrai ïa kine ki artylli ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngam shym don kata ka jingthmu ïa kaban ïaleh ïa ki election. Nga rung sha ka Voice of the People Party, nga don bynta ban seng ïa ka VPP dei namar ka jingsngewkhia ïa kaban ai kata ka jingshakri sha ka imlang ka sahlang. Nga don la ka jong ka kam. Kam dei ba nga rung sha ka party ban ïoh kam. Ngam rung sha ka party ïa kaba ngan long chairman bad vice chairman, lane ban long kiwei kiwei pat ki, ban bat kiwei kiwei pat ki post. Hynrei nga rung ïa kaban ai ka jingshakri ïa ki paidbah lyngba kane ka party. Ha ka jingshisha lei nga ong ba ynda ka party ka la khlaiñ, ka la bit, ka la biang, ynda ki paidbah ki la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, nga ngan shong noh na ka politics, ngan kham pynleit jingmut ha ka kam kaba nga don. Hynrei da ka jingpynïaid ba stad ka jong U Blei, wat haba nga la don kata ka jingthmu ïa kaba ngan ïehnoh ïa ka Voice of the People Party, bad ha ka jingdonkam ngi la ïai bteng ban don bynta ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Voice of the People Party, wat hadien ba ngi la jop ïa ka MP election bad wat hadien ba ngi la jop ïa ka MDC election hangne ha Khasi Hills, ba ngi la jop bun seat hangtei ha Jaintia Hills. Te nga la ïai don bynta bad ka party, bad ha ka jingpynïaid ba stad ka jong U Blei, bad ha ka jingikop jong ka party ïa kaban pynmih ïa nga ban long kum uta u kyrtong jong ka Voice of the People Party ïa kaban ïatrei na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Nga ha ka jingshisha kumba ong ïa phi, ngam mih ïa kaba ngan ïaleh election. Hynrei haba ka party ka donkam ïa nga ba ngan ïaleh, nga kloi ban ai ïa kata ka jingmynjur, ïa ban ai ïa ka jingshakri. Kane kam mut ba lada ka party kam ai tiket ïa nga, ngan mih noh. Kam mut ba lada ka party kam ai post ïa nga, ngan mih noh lane ngan phoi noh. Ngan ong ïa phi paidbah, kum u nongtrei barit jong ka party, kum u nongtrei ha ka party, ïa kaba nga kwah ban ïohi ïa kata ka rukom synshar ka khadar kaba ïaid beit ïaid ryntih ha ka jylla ka jong ngi, nga ïahap hapoh ka jingpynïaid jong ka party. Lada ka party ka ong ïaleh, ngan ïaleh ïa ki election. Lada ka party ka ong ïa nga, shong ruh ngan shong, namar nga dei u nongtrei barit jong ka party. Ha kane ka by-election kaba mynta, hadien ba la phi la jied MP da ka jingkyrshan ka jong phi, nga ngan ïatrei na ka bynta ban pynlot urlong bad ban wanrah ïa ki mat kiba ka party ka buh, ba ka party ka don ha ka manifesto, ïa kaban ïoh ban rah shakhmat shatei sha Delhi. Kata ka dei ka thong ka jong nga. Bad haba nga ong ïa kata, haba phi peit, phim dei ban peit sha nga kum uta u briew shimet. Phi dei ban ai da ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga kum u nongtrei jong ka party. Na kata ka daw nga kwah ban buh ïa ka party ha khmat. Nga kwah ban buh ïa ka party, ïa ki nongrim jong ka party, bad ban buh ïa kita ki issue ba ka party ka don ha khmat. Bad sa peit ïa u briew hadien. Namar ba ha ka Voice of the People Party ngi ïatrei kum ka kynhun, ngi ïatrei kum ka team, ngi ïarap iwei iwei pat. Bad nga ngeit skhem da ka jingkyrshan jong ki dkhot jong ka Voice of the People Party, da ka jingai mynsiem jong phi paidbah, haba phi jied ïa nga ban long uta u MP ba thymmai jong phi, ngan ai da ka jingshakri kumba ka party ka la kular ban ai ïa ka jingshakri. Namar kawei ka nongrim kaba itynnad, kaba sngew shngaiñ bad kaba nga sngew sarong ïa ka Voice of the People Party, ka dei ka nongrim kaba kiba rung sha ka Voice of the People Party ki rung ym na ka bynta jingmyntoi shimet, hynrei ki rung da kata ka mynsiem ka jingkitkhlieh ïa ka jaitbynriew, bad ki rung da kata ka mynsiem ban ai ïa ka jingshakri sha u paidbah. Kiwei kiwei ki political party, haba ki ai ïa ki tiket ïa ki election, phi peit bunsien ki peit ïa ki briew kiba i jop, bad kita kiba i jop bunsien ki pynshong nongrim beit ha ka jingdon jong ka spah. Namar ba ki sngew ba ban ïaleh election dei tang lyngba ka pisa ba ki lah ban jop ïa ki election. Hynrei ka Voice of the People Party kam ïaid kumta, ka ïaid, ka peit, ka bishar ïa kata ka jinglah jong une ka briew ïa ka ban ai ka jingshakri sha ki paidbah. Bad dei na kata ka daw nga nud ban ong hangne ba dei lyngba ka Voice of the People Party ba u MP ba ïeit jong ngi, uba la leit noh hashwa jong ngi, i Dr. Ricky H A Syngkon, i la ïoh ban mih shakhmat ïa ka ban ai ïa ka jingshakri ïa ki paidbah. Hooid, ngi la mad ïa ka jingkyrkhu, ngi la mad ïa ka kam babha ka jong i ha ka por ba i long u MP. Nga nud ban ong ba lada ym dei na ka Voice of the People Party, ngin ym ïoh ha kane ka jylla ka jong ngi ban ïoh u MP kum i Dr. Ricky H A Syngkon. Bad kaei kaba nga sngew ïa ka Voice of the People Party, kumba nga la kren ka long ba ka sei ïa ki briew ïa ka ban ai ka jingshakri na ka bynta ki paidbah, ym na ka bynta ban shu leit ban ïaleh election, ban ïoh kam, ban shu leit ïaleh election, ban pynheh ïa ka business, ban ïaleh election, ban pynheh ïa ka spah ka phew. Kata kam dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kiba rung sha ka Voice of the People Party ki rung da ka mynsiem jong kata ka jingkitkhlieh ïa ka ban ai ïa ka jingshakri ïa u paidbah. Bad sa kawei ka nongrim, kawei kaba ka Voice of the People Party nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ka long ba ka Voice of the People Party, haba ngi peit mynta kane, ha ka por ba ngi pynlong jingïalang hangtei ha Motphran ïa kaba pynsngew sha ki paidbah ïa ka jingeh kaba ka jylla ka ïakynduh, bun kiba la kynnoh ïa ka Voice of the People Party. Don ruh kiba la thoh ha ki kot khubor ban ong ba kane ka Voice of the People Party ha ka jaka ban ïakren ha Assembly ka mih pynban sha surok ïa ka ban ïalum ïa u paidbah, ban pynshit ïa u paidbah. Nga ong ïa phi paidbah, ka Voice of the People Party naduh ba la seng ïa ka, la seng ïa ka ym tang ba kan long kata ka Voice of the, kaba ban long tang ka party ban ïaleh election. Hynrei ïa ka Voice of the People Party la seng ïa ka da ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang, ban long ruh kata ka party ka ban ïaleh na ka bynta ka hok jong u paidbah, la ka long ha Assembly ne shabar jong ka Assembly, la ka long ha ka dorbar thaw aiñ lane wat ka shabar jong ka ïing dorbar thaw aiñ, ngin rah bad ngin ïakren ïa ki issue jong u paidbah ïa kaba ngin pynthikna ba u paidbah un ym mad ïa ki jingeh. Haba ka sorkar ka ïalehkai ïa ka hok jong u paidbah, haba ka sorkar kam sngap ïa u paidbah, haba ka sorkar ka thmu ban dih lam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ki MLA ki jong ngi, ki nongïalam ki jong ngi, kim banse ïa ka ban mih shakhmat ïa ka ban rah ïa ki issue sha u paidbah. Na kata ka daw paidbah, ka Voice of the People Party ngi ïakren ha Assembly, ngi ïakren ha ka ïing dorbar, ngi ïakren ruh ha ki surok ki syngkien ïa ka ban pynthikna ba ïa ka hok jong u paidbah un ïoh ban burom. Kata ka dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Na kata ka daw paidbah, hooid, nga sngewkmen shibun ba don ki paidbah haba ïakynduh ki ong khublei MP. Ki ong kumta ïa nga. Ki ong khublei MP. Kim ong shuh khublei kyrtong MP. Kim ong shuh kumta. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ban ha kane ka janmiet ka long ba ïa ki election ngim dei ban shim sting. Ka election ka dei ki election. Ka don la ka jong ka jingthymmai ha ka. Ba lada ngi shim sting, ngi lah ban duna ïa kata ka margin jong ka jingjop. Kaei kaba ngi buh ha ka thong ka long ba kumba phi la mih ryntih mynshuwa ha ka por ba ngi leh MP election, bad kumba phi la mih ryntih ha ka MDC election, mih ryntih ïa ka ban ïa ai ka jingkyrshan jong phi ïa ka Voice of the People Party ha kane ka by-election kaba mynta. Ka margin kaba heh lada ngi ïoh ban jop ha kane ka election, ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki nongïalam jong ka party. Ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa ka party ïa kaba kan nang trei shitom bad ban leh bha wat ha u snem 2028. Ngi donkam eh ïa ka ban pynthikna ba ka Voice of the People Party ym tang ba kan jop kane ka MP election ba mynta, hynrei khamtam eh ïa kaba ngin jop ïa ka MP election, ïa ka MLA election ha u snem 2028. Paidbah, kyrshan ïa ka Voice of the People Party naduh mynta. Mih paidbah, wat jaituh, wat ong ba la jop lypa. Kata ka mynsiem kan ym wanrah ïa ka jingbha, kan wanrah ïa ka jingeh pynban. Ngan ïathuh khana ïa phi. Ka don kawei ka jingjia ha kaba ka don kawei ka election ban ïa jied nongai khaw ration na kawei ka shnong. Ka don ar kynhun. Kata kawei ka kynhun namar ba ki la ïatrei, ki la ïalong te ki nongsam ration, ba ki paidbah ki ïeit, ki sngew ba kin jop beit. La suk ban jop, u lei ba long u nong, u liang pyrshah u don tang khyndiat. Ki ong ngin jop. Kita kiba sngew te ki lah ban jop, ki khlem ïa leit thep vote shuh, ki la shaniah uwei ïa uwei, ki ong ngi la jop suk. Ynda la ñiew ïa ka vote, ki rem lai vote. Paidbah, wat ai ba kata ka mynsiem kheiñ sting kan don na ngi. Shim khia ïa kane ka election, mih paidbah ha ka tarik ïa kaba ka Election Commission jong ka India kan pynbna ïa ka ban mih ban thep ïa ki vote ki jong phi, ban ïa mih ryntih. Wat ai ba ngin kheiñ sting, ïoh ba ngi duh noh ïa kaei kaba ngi dei ban ïoh. Bad kaei kaba nga kwah ban kyntu ka long ba phin ïa mih paidbah ïa kaban ai ka jingkyrshan ba ngin jop kham bun shuh shuh. Khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Te khublei shibun, khublei shihajar. Ba wad bor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ba long ruh Organizing Secretary jong ka Ad Hoc Committee kaban pynkhreh ïa kane ka by-election MP, Dr. Batskhem Myrboh, ba long u kyrtong ba ka party ka la ibit ban sei ha kane ka by-election, ba long ruh uwei na ki spokesperson jong ka party, Bah Powell Sohkhlet, MDC jong ka Mawthadraishan constituency, ba long ruh u EM hangthie hapoh KHADC, Dr. Julius Man Ïawphniaw, MDC na Nongstoiñ, Bah Grasper Ryntathiang, Brigade Treasurer jong ka party, ki nongïalam na ka Youth Wing, naduh President jong ka Youth Wing, Bah Marbud Dkhar, Secretary, Samla Nathaniel Mawrie, Bah David Umwi, lem bad kiwei pat kiba don ryngkat bad ngi hangne, bad kumjuh ruh ïa ki nongtrei party na ki constituency, lehse ka por kan shim lada nga jer kyrteng ïa kiwei pa iwei. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba ïeit eh ki jong nga, kiba long ki paradoh ki parasnam ki jong nga, para kher ki para mer ki jong nga, kiba wan ban shahshkor ïa kane ka jingpynshai paidbah ka jong ngi kum ka party. Bad ha kajuh ka por ban wan ïalam hapdeng jong phi ban pynithuh ïa une uwei na ki nongïalam ki jong ngi uba ka party ka la ibit ban sei na ka bynta kane ka election shiteng samoi, kaba la pynlong na ka jingkhlad noh jong uwei na ki nongïalam kiba ïeit eh ka jong ngi, Dr. Ricky A.J. Syngkon. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la kyrkhu ruh ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi naduh ba ngi la seng ïa kane ka party kaba thymmai. Ka Voice of the People Party ka dei kawei na ki party kiba dang mih shen ha kane ka jylla, ha kaba ngi la seng ïa ka dang ha u snem 2021. Hynrei ka dei pat ka seng kaba la ithuh da ka Election Commission of India, namar don bun ki party kiba la register ïa lade hapoh ka Election Commission of India, hynrei ki bym pat ïoh ka jingithuh. Don kiba la register, kiba la ithuh, bad kiba la shah pynduh noh ïa kata ka jingithuh na ka Election Commission of India. Hynrei ngi sngew sarong party, hadien ba ngi la seng, mar syn dep kawei ka election, ngi la ïoh noh ïa ka jingithuh na ka Election Commission of India, bad ngi la kylla long kata ka registered, recognized regional party ha ka ri India. Bad ngi sngew ban ainguh ïa U Blei uba la pynphai ïa ki paidbah, ïa ka jaitbynriew sha ka jingthmu kaba bha ka jong ngi kum ka party. Kumba la kren da i Dr. Batskhem, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ki seng ïa kane ka party, Ki don tang kawei ka jingmut, ba kata ka long ban wanrah ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynriewspah ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, bad ban pynthikna ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ha kane ka ri ka jong ngi dei ban ïoh bynta lang da ki nongshong shnong hi baroh kiba don ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi kwah ban ïeng pyrshah ïa kane ka jingleh donbor, ïa kane ka jingïoh bynta ha ka spah tang na ki katto katne ngut lane tang na ki katto katne ki longïing ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi kwah ban rat ïa ka jingduk, ngi kwah ban rat ïa ka jingbieit, ngi kwah ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Ngi kwah ruh ban hikai ki paidbah ba kin long kiba stad. Dei namar kata, haba don kiba kylli, aïu ka Voice of the People Party ka ai ïa phi ba phi ïeit eh katne katne ïa ka party? Ngi don ban ong kum ki nongïalam, ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jaitbynriew ïa ka jingïatylli. Bad dei ha kane ka kynti kaba ngi i ïa ka jingryntih bad ka jingïatylli ka la sdang ban wan dur hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka long kaba sngewsih ba kiba bun ki seng saiñ pyrthei ki sngewtynnat ban ïohi ïa ka jingïapait hapdeng ki paidbah. Ki sngewtynnat ban ïohi ïa ka jingïapait hapdeng ki shnong ki thaw. Ki long ruh ma ki ka daw ba ban wanrah ka jingïapait ïapra ha ki shnong ki thaw, da kaba wanrah ïa ka jingsngew party, ka jingsngew kynhun. Hynrei kum ka Voice of the People Party ngi pynsngewthuh ïa ka jaitbynriew ba ngi donkam ban long kiba ïatylli. Ngi ai ïa ka jaitbynriew ïa kata ka jingsngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingïatylli bad ban pynïoh ïa ka jingïatylli. Ngi ai ha ki paidbah ïa ka jingshlur. Ngi ai ha ka jaitbynriew ïa ka jingshlur. Ngi i ba mynta bun ki briew ki la sdang ban shlur, ban kren, ban mih shakhmat, ban ym tieng. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba kata ka jingai kaba ngi ai ïa u paidbah lyngba ki jinghikai ki jong ngi ki la rung ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong u paidbah. Ngi ai ruh ha ka jaitbynriew ba kin tip ïa la ka jong ka hok, ka hok kaba ngi dei ban ïoh kum ki nongshong shnong. Ngi ai ruh ha ka jaitbynriew ba kin tip ïa ka kamram ka jong kita ki nongïalam lane ki nongmihkhmat paidbah. Ngi ai ha ka jaitbynriew ïa ki jinghikai kiba kor tam. Ym don pat da kawei ka dor kaba lah ban pynïaryngkat ïa kane ka jingai kaba khraw ka jong ka Voice of the People Party ïa ka jaitbynriew ha kane ka jingïaid lynti. Ngi poi biang ha kane ka jaka ïew hangne hapoh Rambrai. Namar ngi sngewthuh ba kum ki nongïalam ngi don tang ka jinghikai ban hikai ki paidbah. Ngim kwah ban ai ïa ka pisa ka tyngka. Namar ka jingai ka jong ngi ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paidbah, ïa ka jaitbynriew bad ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi. Ka kham myntoi ban ïa ka lak, ka kham myntoi ban ïa ka spah kaba khraw. Phi ïoh mynta 1 lak, 2 lak, tang katto katne por kan lut noh. Hynrei kiei kiba ngi ai ha ka jaitbynriew kin ïaineh, kin ïai shong sah bad kin long ka jinghikai kumno ba ngi lah ban ïaid kum ka jaitbynriew. Phi la ïohi kine ki khyndiat sngi ngi la pynlong ïa ka jingïalang paidbah hangtei hapoh Motphran ban pynsngew ïa ki paidbah ïa kita ki phra tylli ki mat kiba ngi la rai ba ngi ïakhih haduh ba ngi la pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban jubab bad ban pyndep ïa kine ki phra tylli ki mat. Ynda ngi la pynbna ïa kita ki phra tylli ki mat, ka la mih sa ka jingkyrpad na kiba bun ki paidbah. Sngewbha seh lada ka long kaba lah, kynthup lang seh sa ïa ka kam tih dewïong ba ngi ruh ngin ïoh tih dewïong lang. Kam dei kumba ka long mynta, tang katto katne kiba lah ban tih dewïong, lane tang kita kiba don ka jingïadei kaba jan bad ka bor synshar, kiba lah ban khaïi dewïong. Don ruh kiba lah ban ud ban ong, sngewbha seh kren lem ïa kane ka kam ti maw ti shyiap kaba la pynduh ja ïa ngi kiba rit, ïa ngi kiba duk. Te kum ki nongïalam jong ka party ha kato ka sngi, ngi la pynpaw bad ngi la pynsngew ba ngin kynthup sa ïa kine ki artylli pat ki mat kiba thymmai. Kaba mut mynta ki la mih 10 tylli ki mat kiba ngi ngin ïakhih ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban jubab bad ba ka dei ban pynkohnguh, ban pyndem, ban ai ïa kata ka jingdawa ka jong ka jaitbynriew ba la ïalam khmat da ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka khlem shukor ïa u paidbah, ka khlem pynbieit ïa u paidbah. Hynrei naduh ka sngi kaba sdang ngi la pynpaw ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei tang ba ngin ïakhun election. Hynrei ka dei ban ai jingshngaiñ. Lada ka sorkar ka pynsngap hapoh Assembly ka la biang. Lada kam pynsngap ngin mih wat sha surok bad ngi la leh ïa kaei kaba ngi la kren. Nga ngeit u paidbah un ïa sakhi ba ka Voice of the People Party ka dei kawei na ki party kiba kham pher. Namar ïa kaei kaba ka la kren ka leh ïa kata. Ngi sngew ba ngi ïeng hangne da ka jingshlur. Ngi ïeng hangne ym don kano kano ka jingpynrem ïa ngi. Namar haduh mynta ka Voice of the People Party kam pat shukor, kam pat ïalam bakla ïa u paidbah. Don shibun ki jingpyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Oh, ki la mih shibun ki jingkynthoh ïa ka Voice of the People Party. Ngi la pynshai ha kato ka sngi ïa kita ki jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Oh, kane ka party kaba shu pyrshah beit katba leh ka sorkar, kaba pyrshah ïa ka roi ka par. Oh, ki paidbah beit, ka Voice of the People Party ka da kwah, ka da thrang dik dik ban ïohi ïa ka jingkylla kaba shisha. Na kata ka daw ngi ong ba lada u paidbah u ai ka jingshaniah, ngin wanrah ïa ka jingkylla. Balei ngi ring dur ïa kata ka jingkylla kumba ka long hapoh Singapore? Ha Singapore ka la shim por tang 35 snem ban wanrah ïa ka jingkylla, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban kyntiew ïa ka roi ka par ha kata ka ri, ka shim por tang 35 snem. Ka jingpynphalang ka jong ngi, ka jingpynphai ka jong ngi ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah sha kata ka ri Singapore ka dei ba ngin ïa nujor keiñ hapdeng ka Singapore bad ka jylla Meghalaya. Mynta ngi la ïoh kumba 50 snem tam ka jylla ka la ïaid lynti. 54 snem ngi la ïaid lynti. Hynrei aïu ngi i? Shano kata ka roi ka par na ka bynta jong nga jong phi? Ngi kwah ba ka roi ka par ka dei ban pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Ka sorkar ka kwah ba ka wanrah ïa kita ki hotel kiba heh, ki five star, ki seven star hotel. Hato mano ba long trai ïa kita ki hotel kiba heh? Ïathuh ïa nga. Hato mano ba long trai? Wat ïa ka jinglong trai ïa kita ki hotel, ki dei ki briew kiba nabar jong ka jylla. Bad ha kato ka sngi nga la pynsngew kumno ba kita ki hotel kiba ka sorkar ka la wanrah ki la pynmyntoi ha ka kam ka jam, kumba ki pynbieit ïa u paidbah ba lada ngi wanrah ïa kine ki hotel kan ai kam ka ai jam. Nga la pynsngew sha ki paidbah ha kato ka sngi hapoh Motphran. Ha ki kam hotel kiba ïoh ki kam, ki khynnah ka jong ngi ki dei tang ki kam pynkhuid kamra, ki kam khylliap jaiñ, ki kam pynkhuid jingthiah. Lait nangta baroh ki kam kiba kham heh la ïoh da ki khlad jait kiba nabar. Wat ki kali tourist kiba ñiah ban kamai ïa kito ki nongjngohkai pyrthei ki dei kiba nabar. Te kumno keiñ kum kata ka party kaba ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja, kaba kwah ban kyntiew ïa la ka jong ka jaitbynriew, ngin shu hun ban ïa peitkai? Em, ngim hun. Oh, haba ngi mih, haba ngi mih ban pynlong ïa kato ka jingïalang bad ban buh ïa kawei ka mat kaba nyngkong eh, ba dei ban weng noh ïa kato ka tourism project nangtei na Lumpongdeng. Don kiba ong, oh, kine te kiba la khlem akor shisha. Ïa khih ka GTF, Shim kabu u VPP, ki ong. Ïa kata ruh ngi la pynshai ba ka party ka la dep ai jingthoh naduh u snem 2024 sha ka sorkar. Ka sorkar kam kwah ban ïakynduh ïa ngi namar ki sngewthuh ba lada ïakynduh bad ngi ki hap ban pynsangeh ïa kata ka jingthmu. Kim ïakynduh ïa ngi, ki la ïaid beit shakhmat. Haba kine ki samla ki la mih, ngi la peit kum ka party, la ki thmu shisha ne em. Ngi ïohi ba kine ki samla ki skhem ka jingmut triang ban ïakhih na ka bynta ka mei mariang. Ki la pynlong ïa ka jingshah jingit. Ka sorkar ka la pyneh, u Chief Minister u ong em don lynti ba ngin da ïakren, ngin ïaid beit shakhmat. U Deputy Chief Minister u la kren sarong ban pyneh namar kim patiaw ïa kito ki samla GTF bapli kiba shah thngan. Ngi la leit peit ïa ki hadien katto katne sngi, ngi la ïohi kata ka jinghiar jong ka bor met bor phad. Nga sngewthuh namar nga la shah thngan ïa lade kumno ka long. Bad ngi la peit ïa ki, ngi la i nung. Bad ngi la i ba kane ka sorkar kam kheiñ briew. Namar ba uta u paidbah ruh um tuid sha kata ka jaka shah thngan. Namar u paidbah um da sngewthuh than ïa kata ka dor jong ka mariang. Kynmaw ko ki paidbah baieit, kan poi ka por lada ngi ngim sngewthuh ïa ka mariang ba ngin hap ban lynñiar ba ngin ïoh um ban dih. Ngin hap ban lynñiar ba ngin ïoh ïa ka lyer ban ring mynsiem. Ka lyer ba ngin dih ki long ki bynta kiba U Blei u la buh, kiba kongsan tam na ka bynta ka jingim jong ngi ki briew. Ngi donkam kein namar kata ban phikir ïa ka mariang, ïa ki khlaw ki btap, ki dieng ki siej ki wah. Haba ngi trei, ngin trei da ka jingsngewthuh, da ka jingkitkhlieh. Kata kein kaba ka Voice of the People Party ka kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah lane ban ïaid lynti ha ka jingtreikam ka jong ka. Haba ngi peit ïa kine ki samla ki la nang tlot bor. Bad ka sorkar ka pyneh bad kam pynsngap. Bad dei namar kata ka daw kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ngi sngew kam lah long ban shu ïeh ïa kine ki samla kiba don ïa ka jingthmu kaba bha na ka bynta ka mariang. Ba kano kano kaba sniew kan jia ïa ki. Namar ngi la i ba kine ki samla ruh ki la pynskhem triang ïa kata ka jingmut ba kin ïakhun haduh ba kin da jop. Dei namar kata ngi la mih shakhmat ban ong ba ngin ïakhih ryngkat ruh na ka bynta jong ngi, jong kine ki samla. Bad dei hadien ba ka Voice of the People Party ka la byrthen, bad haba ngi la rai ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Motphran ha ka 22 tarik, ba ka sorkar ka la ai jingthoh sha kito ki samla. O, don ki seng saiñ pyrthei kiba ong ba ngi shim kabu politics. Hynrei em, ngi mih ban pyllait ïa kito ki samla na ka jingma kaba lah ban ïalam ïa ki sha ka jingïap. Ko ki paidbah, ngi don ka jingkitkhlieh kum ka party. Bad ym dei tang kata, ngi donkam ban ïa ngam ruh ïa kata ka project. Balei ba kata ka sorkar ka jied ban ai wah haduh 90 snem ïa kata ka jaka? Baroh shi katta haduh mynta mynne ki paidbah kiba bun na sor Shillong ki ïalam ïa ki khun ki kti ban leit bam picnic ha uta u lum Nehru lane ha Nehru Park. Ki siew tang ka bai rung katto katne. Hynrei yn la dep ban tei ïa kata ka hotel kaba heh. Ki paidbah kiba ju leit picnic kin ym ïoh leit shuh, kin hap ban long tang ki nongpeitkai. Ngi la nang duh ïa ki jaka. Ka jaka hapoh Jorabat ki la ai sha kiwei ki jaitbynriew. Kat shaba phai ngi la shah knieh ïa ka khaïi ka pateng. Mynta ngin shah die sa ïa ka khyndew ka shyiap. Dei namar kata ko ki paidbah baieit, ka Voice of the People Party ka mih da ka jingsngewkhia. Ngi sngew ba ki paidbah ki donkam ban shu ai ka jingshaniah kaba tylli ïa ka Voice of the People Party, khnang ba ngi lah ban ïaid shakhmat kum ki nongïalam ban pyndem ïa kane ka sorkar kuman, ka sorkar mutlop, ka sorkar kaba shun ïa ka jaitbynriew. Balei nga ong kaba shun ïa ka jaitbynriew? Namar ka jingpynshlur ka jong ki ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin ïoh ïa ka spah na kane ka ri ka jong ngi. Baroh ki project kiba heh la ïoh da uta u Badri Rai. Ka jingtei ka assembly, ka jingtei ka secretariat, ka jingtei kata ka Purnu Stadium, kiba bun bah ki jingtei. Ka thie ka Taj, wat ka jingtei kita ki skul ba la wanrah kita ki EMRS, ka skul, ki school building, lane ki infrastructure, ki jingtei ki skul. Kiba wan lyngba ka skim jong ka sorkar India. Ïa kita ruh kine ki shim ban trei. The Voice of the People Party kan ym shah ba ïa ka spah jong ka ri ka jong ngi. Kin wan kiba nabar ban shu bam jem. Katba ma ngi u trai muluk u trai jaka ngi long tang ki nongpeit kai. Bad dei namar kata ka daw ngi la ïathir, ngi la ïatai kum ka party. Bad ngi la rai ïa kine ki phra tylli ki mat kiba ngi la sei nyngkong, kynthup ïa kita ki ar tylli ki mat kiba ngi wanrah hadien. Ki samla jong ngi ngeit ki la sam ïa ki katto katne kita ki kot lyngkdok. Ïa ki katto katne ki kot lyngkdok katba ngi la bor ei ban sam sha phi ki paidbah. Bad kine ki mat kiba ngi la sam, ka jingdawa ban pynduh mardor ïa kata ka projek hapoh Lumpongdeng, kaba ngi hap ruh ban tih kum ka jaitbynriew shaphang kata ka jingïadei, kata ka Taj, uta u Badri Rai bad kane ka sorkar jylla. La ka long shisha ne em ba kata ka Taj ka wan seng ïa kata ka hotel kaba heh hangne, lane ka la don pynban tang ka jingpynthame ïa ka kyrteng ko ki paidbah ba ïeit? Nangta kawei ruh ka mat kaba ngi la buh hangne ka long ka examine thungkam thungjam kaba khuid kaba suba lyngba kita ki DSC, ki MPSC. Namar ngi tip ba ki DSC bad MPSC la thung ïa ki dkhot kiba don ha ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kam long namar kata ka thungkam thungjam kaba khuid kaba suba. Donkam ban weng mardor ïa kito ki dkhot kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei. Kata ka dei ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ïa khih tyngeh kum ki paidbah. Ngi kwah ba kine ki samla wat kam wat jam kin, da la ka jong ka jinglah ka jong ki, da la ka jong ka jingstad, kin ïoh ïa ki kam kiba ki dei hok ban ïoh. Ym dei namar ba ki la siew pisa, ym dei namar ba ki don ka jingïadei kaba jan bad kato ka party kaba synshar. Em, ïa kaba kum kata ngin ym ailad shuh mynta, ngi la rai namar kata ba ngin pynlong ïa kane ka jingkhih paidbah. Nangta ruh kumno ban burom ïa ki nonghikai. Haba nga kren ïa kane ka mat, ngan shu kren biria ruh khyndiat. Haba nga ïohi ïa ka jingkynthoh jong u Education Minister, u Bah Lahkmen Rymbui, uba la ong, mo, kane ka long ka jingkynthoh ha i rukom iba nga kwah ban kynthoh ha i rukom kren biria ïa une u minister uba dei peit ïa ka pule ka puthi. Uba la ong ïa nga, namar u peit ïa nga ha kato ka sngi lehse ba nga kren hapoh Motphran, nga deng da ka ïit khmat ïong ba ka phalang palat ka sngi. Mynta te ka wan ka sngi na Lyngkdong, ngam donkam deng ïit khmat ïong. Nga deng da kaba lieh. U ong ïa nga kumno? O, Bah Ardent u dei ban law noh kato ka ïit khmat ïong ba un ïohi bha kumno ïa kata ka hukum jong ka Supreme Court. Nga te ngan ym phah weng phi, ngan ym phah law ïa kato ka ïit khmat kaba lieh ne Bah Lahkmen, ïoh im lah, ïoh im poi lynti shuh sha Secretariat. Ngan ym phah law. Hynrei ngan shu ïathuh. Mo, ngan shu ïathuh. Lane ngan shu pynphai ka nia rangbah sha phi ki paidbah. O, sngewsarong ba kita ki minister hapoh ka sorkar MDA ki kdew ïa u khnam sha ka rai jong ka Supreme Court ha kaba ïadei bad kata ka training lane kata ka test ïa ki nonghikai kaba ki ong kata ka MTET lane ka TET, Teacher Eligibility Test, ban pynthikna ba phi long ki nonghikai kiba tbit ban hikai. Ngi ruh ngi tip ïa kata. Hynrei kaba sngewphylla ka long balei tang ïa ki nonghikai ba phi da pyntreikam noh wut wut, katba ki bun ki rai jong ka court, ka Supreme Court ka la pynmih ka hukum tang ki katto katne kiba lah ban pyndonkam ïit ïong. Hynrei hangne kiba don ka jingïadei bad ka sorkar MDA ki ïatah ïit ïong. Balei pat ïa kata phim pyntreikam hok? Nangta ka court Ka la maham ïa ka jingkhaïi bad jingtih dewiangtuh. Kim pynsngap ki briew jong ki ki khaïi dewiangtuh. Dei tad haduh yn la ïap man kane na katu ka jingthei bom ba ki sdang ban ïa kyndit bynriew, hynrei ka dang ïaid ka jingkhaïi dewiangtuh. Nangta ka court ka la kren kumno, nangta ki nonghikai, ïa ka jingeh jong ki nonghikai, ïa kata kim leh. Oh, ban phah training ïa ki nonghikai. Ngi khlem da kren eh tang ïa kata ka test ïa ki nonghikai lane ka exam ïa ki nonghikai. Ngi ong wat leh beiñ ïa ki nonghikai. Sangeh buh duty election ïa ki nonghikai. Sangeh buh sen ba kin leit shim census ki nonghikai. Phi ong ïa ki leh exam, phi phah ban leit shim census, phi phah duty election. Ka tulop bad ka barit, phi pynduh noh mynta, phi ong ban weng noh ïa kata ka deficit system. Lane kata ka system kaba long ka jingkyrshan ïa ki nonghikai. Ba lada ka tulop nonghikai ka la nang rit, mano te ban leit sha ka kam hikai? Phi ong ngin pynbha ïa ka pule dangle. Kine ki don ka jingthmu kaba sniew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. O, mynta ki phah test ïa ki nonghikai, ki phah training ïa ki nonghikai, ki phah leh exam ïa ki nonghikai. Lada ka por correct exam pat ki ong wat pynfail ïa no ïa no, dei ban pynpass lut. Balei ki shu kwah ban pynpass lut ba ki kwah burom ha ka pyrthei India ban ong ba bun kiba pass ha ka jylla ka jong ngi. Mynta ïa u ban pass lada kata ka quality lane ka jingpass kam long kaba lah ban pynstad ïa ki khun ka jong ngi ba kin ïakhun ïa ki exam kiba pher bapher lane ba ki lah ban kiew shaphrang ha ki competition kiba pher bapher. Kan mynta ïa kaba kum kata. O ki paidbah, o, sngewsamut ïa ita i Minister Education iba phah law ïa khmat ïong ïa u Bah Ardent hana. O ki paidbah, ngi tip, ngim dei ki nongïalam kiba shu kren na ka lyer, ngi da tohkit, ngi da ïit, ngi da wad. Haba ngi kren ïa kita ki hotel ngi tip, ngi da wad, ym dei ba ngi shu kynnoh. Ngi kren ïa ka jingsniew. Wa, sngewphylla. Mo? Haba ngi kren ïa ka jingsniew, sngewmong pynban. Sngewpyrshah pynban. Ngi naduh ka sngi ba sdang ïong, ngi ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew. Ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew jong drugs, ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew jong ka kiad, ngi kren pyrshah ïa ki kam kiba sniew, la ki long ki kam awria, lane kino kino ki kam, namar ngi kwah ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ban long ka jaitbynriew shisha kaba bha, ka jaitbynriew kaba don ïa ki jinglong kiba bha. Namar ngi tip ïa kata ka thymmei ka jong ngi. Ka thymmei jong ka jaitbynriew ka dei ka wan, ka ngeit ba ngi wan sha kane ka pyrthei ban kamai ïa ka hok. Ka jaitbynriew kaba tip ïa ka kamai hok. Ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom. Ka jaitbynriew kaba tip ïa ka tip briew tip Blei. Balei phi sngewlyngngoh haba ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew? Sa ïa kylli ma phi ki paidbah na ka seng NPP kaba ïalam ïa ka sorkar, kaba ju pynduwai bha lane pynlong jingduwai bha ha kiba bun ki kam ki jong ki, phi i ïa ki lad pathai khubor, ki ju pynlong jingduwai bha ha ki jingïalang ka jong ki lane haba ki don ïa kano kano ka program. Haba duwai ngi duwai kumno phi? Hato ngim ju duwai ban ong wat nym ïalam sha ka jingpynshoi bad sumar na kaba sniew? Ha ka jingduwai te ngi duwai kein, wat nym ïalam sha ka jingpynshoi, sumar ïa ngi na kaba sniew, kaba ki kam pat ngi pynjot ïa ki khun samla ki jong ngi. Ko ki paidbah, kaba kum kata mo ka jinghikai kaba ki mut ban hikai ïa ngi? Ne phi duwai tang ban pynbeit paidbah ne? Ka donkam ïa ngi ba ngin kynmaw haba ngi duwai. Kane ka dei ka jingduwai kaba ngi duwai ba ban ong to wat nym ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi bad sumar ïa ngi. The Voice of the People Party kam kwah ban ïalam ïa ki khun samla sha ki jingpynshoi. The Voice of the People Party kam kwah ban ïalam ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew sha ka jingsniew. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi ïeng da ka jingsur ban ïalam lynti ïa ka jaitbynriew ha ka jingïaid lynti. Namar lada ka sniew ka smeh, ka khlaiñ, ka jur ha ka jaitbynriew, kynmaw, kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei, kum ka jaitbynriew kaba ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, kum ka jingngeit Blei ka jong u Khasi, ngi tieng te ïoh shah dait u khla, ngi tieng te ïoh shah pom pyrthat. Kita ki dei ki jingmaham Ba la maham ïa ki longshuwa manshuwa ba ngim dei ban leh tam. Ngi dei ban tip ïa ka sang, ngi dei ban tip ïa ka pop ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi dei ban lait na ka bamsap, ïoh ngat ha ka bampong. Voice of the People Party ka kwah ban pynphai pat ïa ka jaitbynriew sha kata ka jinglong kaba bha. Namar ngi tip ka don ka nong kaba U Blei un ai ïa ngi kum ka jaitbynriew lada ngi la kylli pat sa shisien na ka jinglong kaba tlot, kaba swai, kaba bakla, sha ka jinglong kaba bha bad sha ka jinglong kaba U Blei u sngewbha, ko ki paidbah ba ïeit. Haba ngi kren, ngim kren ba ngi sngew hok, em. Ngin ïakhun kein ba ngin long ka jaitbynriew kaba bha. Ngin ïakhun kein ban long ka jaitbynriew kaba hok. Ngin ïakhun kein ban long ka jaitbynriew kaba trei shitom. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi kwah ban pynsngew ha phi ki paidbah ba kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Ngi kwah ba ngin ïohi shisha ba kane ka dei ka jaitbynriew. Bad shisha lada U Blei u sngewbha ïa ngi kum ka jaitbynriew, un da theh ïa ki jingkyrkhu ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba ngin ym lah shisha ban pdiang kum kita ki briew kiba leh ïa kaei kaba U Blei u sngewbha. Ngim lah ban kren ïa ka jingbha tang ha ki saw khynroo jong ka ïingmane. Ngi hap ban pyni ïa ka jingbha ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, ha ka imlang ka sahlang, ha ka shnong ka thaw, ha ka khaïi ka pateng, ha ka trei ka ktah ka jong ngi, ko ki paidbah. Hangta te ngi lah kein ban koh ba ngi long shisha ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ba ngi long shisha kata ka jaitbynriew lane kumba don kiba ong, oh, ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla Khristan. Ha ka jingshisha nga ju ong ngim lah ban ong kumta. Hynrei namar ba ngi la ïa bun, ngi la ïa bun pat, ngi sngew ngi la don hok ban ong ka dei ka jylla Khristan. Em, ngim lah ban ong kumta. Ngi lah ban ong ba ngi la bun ki Khristan. Te ngin ïa phai kein kaba kumno pat kata ka jinglong kaba ka jaitbynriew jong ngi ka long ha kine ki sngi kiba mynta, ko ki paidbah ba ïeit. Nangta ruh ngi kwah ban dawa na kane ka sorkar ba ka dei ban pynsangeh mardor ïa ka jingpynjlan treikam ïa kito ki officer lane ki nongtrei sorkar kiba la shongthait na ka kam. Wei la shongthait la biang, ai lad sa kiwei kin ïoh ïa kato ka kam. Ai lad sa kiwei ba kin ïoh ïa kato ka kam kaba ym dei ban shu bteng shi bteng tang ba don ka jingïadei bad ka sorkar. Don kiba bteng haduh 5 snem, 6 snem, mut don phi ha ka pyrthei kyrduh kam kaba kum kane. Kata ruh ka dei kawei ba ngi kwah ban ai lad ïa ki samla ki jong ngi. Nangta kaba dei ba ka khyndew ka shyiap, ngi tip ba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la saiñdur ha kata ka rukom ba ki longdien mandien ki jong ngi kin ym duh ka bhah ha kaba dei bad ka khyndew ka shyiap, kaba mut ka lyngkhot khyndew ba ngan shna ïing. Namar kata u la saiñdur ba wat haduh ka jingïap u khun Khasi Khara u ïoh la ka jong ka bhah. Uto u bym long, u bym don niam, u bym long Khristan, u ïoh ïa la ka jong ka bhah ha u lum jingtep raid ban buh ïa ka met ka jong u. Ym lah ban shu bret ïa ka met ïap jong u Khasi ha lynti ha syngkien lane sha khlaw ka thap. Em, dei ïoh ïa la ka jong ka bhah. Kaba mut ka saiñdur ba ma ngi ki longdien lyngba ka jingdon jong kita ki jaka raid, ki khlaw raid, ki khlaw shnong. Kata kam dei ka nongkynti jong ki nongïalam shnong, la ka dei u sordar, u rangbah shnong lane wat te ki syiem, ka dei ka jong u khun u hajar. Lada don ka jaka raid ha kane ka shnong ka jong phi, ka dei ka jong u nongshong shnong uba duk, uba kyrduh, u bym don jaka ba u lah ban shna ïing hangta, u bym don lehse pisa ban thied dieng, ban pom dieng ïap nangta ban pyndonkam. Kata ka dei ka jingmut jong ki jaka raid. Hynrei kine ki sngi ka la don ka jingpyrshang ban dakhal ïa kine ki jaka raid da ka jingïasngewbha na pdeng ka sorkar, ki nongsynshar ka hima, ki nongïalam shnong. Nga sngew ban ai khublei ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Kseh Pohlong, kiba la pdiang burom bad ai burom ïa la u jong u khun jong ka shnong uba la jop bad pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban sangeh ïa kata ka projek ha Lumpongdeng. Ki la ai burom mynhynnin ka sngi ïa kine ki lai ngut ki nongïalam jong ka GTF lane kata ka Green Tech Foundation. O, katba une u samla u dang shah thngan, u rangbah shnong u la kren kohpia ban ong hana, wanrah noh hangne shnong jong nga ïa kata ka projek. Ban pdiang sngewbha ïa u Chief Minister bad ïa kito ki heh sorkar ha ka shnong kaba une u samla u don, ka dei ka jingñiewbeiñ, ka jingñiewpoh ïa ki khun samla jong ngi kiba mih shakhmat ban shah shitom na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka mei mariang ko ki paidbah. Hynrei kaei ka jubab kaba ki nongshong shnong ki la ai mynhynnin ka sngi? Ki la pdiang burom bad pynkup burom. Kane ka la dei ka por ïa ngi kiba im ha kane ka juk kaba mynta ba ngim lah shuh ban shu burom matlah, tieng matlah ïa kita ki nongïalam shnong lane ki nongsynshar hima ba ki leh katba mon lane ki leh pyrshah ïa ka hok jong u paidbah. Ngi donkam ban mih paidbah nangne shakhmat. Kata ka long ka jinghikai jong ka Voice of the People Party ban ai por ïa u paidbah, ban pynshlur ïa u paidbah, ban ai mynsiem ïa u paidbah ba um dei ban shakri. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ngi peit ïa la ka jong ka jaitbynriew ngi sngew diaw ïa kane ka jingrit mynsiem palat ka jong ki. Kynmaw, dei hadien ka jingmih jong ka Voice of the People Party ba ngi la ai ïa kata ka mynsiem ba shlur ha ka jaitbynriew bad ngi la wanrah ïa ka jingshngaiñ. Ko ki paidbah, hynrei ym ban ïaleh ïa kaba sniew namar ngi ïeng pyrshah ïa kaba sniew. Ngin shlur ïa kaba bha, ngin ym sheptieng ban ïeng pyrshah, ban kren pyrshah, ban ïatainia bad no bad no haba ngi sngewthuh ba ngi kren ïa kaba dei. Kata ka dei kaba ngi kwah ban pynsngew. Te namar kata don shibun bah ki jaka raid kiba mynta la shu die ha ki riew shimet, bad kine ki riew shimet ki la die kylla ïa ka sorkar. Hangne ruh ka sorkar ka la shukor ïa ngi ko ki paidbah. Nga kynmaw haba nga la kren hapoh Assembly ïa kawei ka aiñ kaba ka sorkar ka la wanrah, kata ka Investment Act. Kumno ba ki briew ki company nabar ki lah ban wan ban seng kam seng jam bad ban shna ïa kita ki land bank, lane ba ka sorkar kan thied ïa ki jaka ba lah ban ai sha kita ki company kiba nabar. Namar hangne ha ka jylla jong ngi ka don ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act, ka aiñ kaba ym shah ïa u nongwei ban thied khyndew thied shyiap. Ki nongïalam kiba mynshuwa ki la wanrah da ka aiñ ban pynneh ïa kane ka khyndew ka shyiap. Ki nongïalam kiba mynta ki kwah ban lilam lut ïa ka khyndew ka shyiap. Shano kein ngin leit? Hangta ki ong ba ngi la weng, hynrei da kane ka buit kaba mynta ki la thied lyngba kita ki briew kiba ki la buh ba la ai bor ïa ki da kita ki raid ba kyndie da ki 200, 300 acre. Ki jaka raid sha kita ki thaiñ Raid Tynring bad kiba bun shatai bun ki la lut. U paidbah nongshong shnong um tip. Kam don ka jingïatiplang. Lada don ka jingïatiplang te sa lei ngin kwah tuklar ïa u ma ngi. Ym don jingïatiplang. Por ïoh pisa sngewbang, hynrei ym tip dei ban ïoh katno. Ngi kwah ba u paidbah haba u ïoh u dei ban tip katno u dei ban ïoh. Katno la die kane ka khyndew shnong, katno la sam hapdeng nongshong shnong. Ym dei ban shu hun ba la ïoh. Ko ki paidbah, namar kata ka daw ngi mih mynta lyngba kine ki phra tylli ki mat ban pynsngew ïa phi ki paidbah. Bad kawei ruh ka long ban khang ïa ka jingrung ki mynder sha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Bad ïa kane ngi la ong ba ngi la dawa na ka sorkar lyngba kine ki phra tylli ki mat. Bad ïa ban sdang ïa kata ka jingwad tohkit ban lap ïa ki ban buhai shnong be-aiñ kiba na kiwei pat degree sha kane ka jaka ka jong ngi. O ngi i hangne ngi don tang para ma ngi lehse, hynrei phai sha border kaei kaba jia. Wat ong ba ka ri ka jong ngi ka shngaiñ. Ki samla ki issue ki hiar shapoh Shella, sha Ichamati shah pynïap. Ki samla Garo ki hiar sha Resubelpara, o shapoh Rajabala, ban leit peit ïa kito kiba trei maw trei shyiap be-aiñ, ki khlad jait ki shah pynïap. Dang shngaiñ lada u khlad jait u la nud ban rah kti bad ban pynïap ïa la u doh u snam ha kata ka ri ka jong u. Hato ka long ba ngin ym ïakren ïa kata ka mat? Lane kam dei ngi ba ngin ïakren ïa kata ka mat? Lano ngin ïa pyrta pat? Kane ka dei ka por kaba ngi kwah ban pynsngew. Bad nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba ngi kren ïa kane. Kane ka dei ka mat mynder ri kaba ngi shu ong bha ma ngi ka por mynshuwa. Bad kane ka dei ka mat kaba kongsan tam hapoh Assam kumba ka long. Ha Assam sngap ngan ïathuh ïa phi, ka la don ka jingïakhih myntri, pyrshah myntri ha Assam naduh ki 1978 ter ter. Hangne ki la sdang naduh ki 1979. Bad ha Assam hadien ka jingïakhih kaba jur lyngba khamtam lyngba ki samla pule, ki la poi ha kata ka jingïakut lane ka poi ka jingïakren, ki la pynmih ïa kata ka Assam Accord ha ka 15 tarik u bnai August ka snem 1985. Bad ha kata ka jingïakut ki ong ba kino kino kiba wan na Bangladesh lane kita ki Bangladeshi kiba rung sha Assam hadien u 71, hashwa u 71 ki dei ban leit phai, ym lah ban pdiang ïa ki. Kata ka dei ka jingïakut ba u snem 71 un dei u snem ot kyrteng. Bad hangne ngi i ba ka don kata ka jingpyrshang. Ka sorkar ka tip bad ïa kane ka mat la ïakren hapoh Assembly, la ïakren hapoh Parliament, bad ki tip katno kita ki khlad jait ki don ha Assam bad ki rung ha Assam. Kane ka dei kata ka estimate lane ka jingai jingkheiñ ba la ai da ka sorkar India bad da ka sorkar Assam. Sngap, ka ong kumno. Kane ka jingkheiñ ka pyni ba ka jingkiew jong kine ki nong Bangladesh hapoh Assam ka ïai bteng bad ka ïai kiew. Na ka 33 lak ha ka snem 1993, ka la kiew sha ka 40 lak ha ka snem 1997, nangta sha ka 50 lak ha u snem 2001, ha u snem 2016. 80 lak la lap kita ki nong Bangladesh kiba don hapoh Assam. Ngi tip, ngi khih mynder, la shi katta ngi tip katno ngut. Namar ym shym don ka jingshimkhia jong ka sorkar jylla ban wad ban ïit ban pynthikna ba une u dei u nong Bangladesh. Dei bun mynta ki la kyrsum lang, ki la jngi lang, ki la tlon lang bad ngi. O, ki la kren Khasi tiak tiak, ym tip shuh. Ma kam don kano kano ka jingpyrshang, ka jingleh hok na ka sorkar. 80 lak. Mutdur ma phi tang haduh u snem 2016. Ngi don katno lak kum ka jaitbynriew Khasi? 14, 15 lak. Te lada mynta ka Assam ka shim da kano kano ka rai kaba tyngeh ban beh ïa ki, ban pynphai pat ïa ki, wat la ka long kaba eh, shano kin ïa kdat, shano kin ïa kri? Ko ki paidbah, hato kin ïa phai noh sha Bangladesh da kaba suk, ne kin peit sha kine ki lyngkha kiba jyrngam ki jong ngi, sha ki lum kiba itynnad ki jong ngi, sha jaka khappud? Mynta ki wan ïakynduh ki briew ïa nga napoh Mawsikar, kiba ïathuh ba u Nepali u shna ïing thymmai beit. Man la ka sngi kaba ma ngi pat ngim lah. U Nepali u rep beit ha kito ki jaka, ma ngi pat ngim lah. Ko ki paidbah, dei namar kata ka daw ngi la dawa ïa kane ka sorkar ba mardor ki dei ban ai jingïada ïa ki briew jong ngi kiba don ha ki jaka khappud. Ka por rep na bynta ki nong Lapangap ka la dei, ban leit rep ym long. Kumno uta u Chief Minister u ong, tang ba ngin ïoh ïa ka shongsuk kaba bha ba phi sangeh rep. Suksih haba thngan ka kpoh. Suksih lada ym don khaw ha ïing. Lada ka don ka jingsuk kaba kum kata khlem khaw, khlem bam ha kpoh, ka la bha ba ngin shu ïaid suk kum ka nyngkong win. Ko ki paidbah, namar kata ngim lah shuh ban shu sngap, ban shu peit ïa kane ka jingleh kumne jong ka sorkar. Bad dei namar kata ngi dawa ba ka por ka la dei ban sdang, ban tohkit, ban ïit, ban ithuh, ban wad, bad ban beh ïa kine na kane ka jylla ka jong ngi. Lada ha Assam ki la pdiang ïa u snem 71, hynrei la pyni ba naduh u 71 ka dang jur ka jingrung jong kine. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi da sngewkhia haduh katta katta ïa ka lashai ka lasngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi wan namar kata ka daw kum ka party, ym dei eh tang mynta ka election, hynrei kine ki mat. Mynta ngi don ïa kawei ka thong. Bad ka thong ka jong ngi ka long, ynda ngi la dep kane ka jingpynsngewthuh paidbah, ynda ngi la dep kane ka jingpynsngewthuh paidbah, ka thong kaba ka party ka buh mynta ka long, ngin ker kut ïa ka secretariat da u paidbah. Ngin ker kut ïa ka secretariat da u paidbah. Bad ba ka sorkar kan hap ban ai ka jubab halor kine ki 10 tylli ki mat. Sngew sangsot ban peit ïa ki paidbah jong ngi kiba trei ki kam maw, trei ki kam shyiap. Sngew sangsot ban peit ïa kita kiba im na ka kam jih dewïong, kiba rit kiba riah. O ki paidbah, ngim lah shuh ban ap haduh uta u 28. Namar ngi i ba ka jingpynsniew ka la jur haduh katta katta. Ka jingpyrshang ban pynthame ïa ki paidbah ka la nang khlaiñ na ka sngi sha ka sngi. Dei namar kata ngi wan ha kane ka por, ha kane ka jaka, ban ai khublei ïa ka jingkyrshan kaba phi la ai baroh shi katta. O nga sngewtynnat haba nga rung mynne hangne hapoh ïew ban ïakynduh ki riew rangbah kiba ong em, mynta ngin ym ailad shuh da lei lei ruh em. Ngi donkam bad ka thong ka jong ngi ka long ba ngin ïoh khuid ïa ka bor synshar ha u snem 28. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ngim lah ban ïoh lada u paidbah u sngewthuh ba u ïohi ïa kata ka jingma kaba ap. Hynrei lada ngim ïohi, lada ngi matlah ki khmat, ngi la pyndep ïa la ka kamram. I Doktor Batskhem, kumba i la pynpaw, i la ïakren bad nga ba katto katne por ngan dang don ha ka party. Hynrei ynda ka party ka la khlaiñ ngan leit phai beit sha NEHU. Namar nga kham kwah ban pynleit jingmut ha ka kam pule dangle. O, wat khmih lynti ba u Bah Ardent un ïai pyrta sah kumne. 38 snem nga la ïaid lynti kumne. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la bat skhem ba nga lah ban ïeng skhem ha kane ka nongrim ban ïa kaba nga shet kylla ïa u paidbah, ba nga pynbeit ïa la i jingim iba marwei shimet ïa jong nga bad ka ïing ka sem ka jong nga. Ngam kwah ei ei kaba ngan myntoi lade na kane ka kam shakri paidbah. Namar nga tip ba uta U Blei uba nga shakri u pyndap, un pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong nga. Hynrei nga kwah ban ai ka por ryngkat bad kine ki nongïalam hapoh ka Voice of the People Party ba ngin saiñdur ïa katai ka lashai ka lashisngi jong ki longdien ki mandien. Ngi wan namar kata ha kane ka jaka ban pynlong ïa kine ki jingïalang paidbah, ban pynshai ïa phi ki paidbah halor kine ki phra tylli ki mat, ki 10 tylli ki mat kiba nga la dep ban pynsngew. Hooid, ngim khmih lynti lehse ba phi lah ban ïa kiew shaduh sha Shillong. Hynrei lada ka poi ka por ba ngi hap ban ïa kiew ïa ka ri baroh kawei, ngi da khmih lynti kein ba ki paidbah kin mih ryntih, ki samla kin mih ryntih. O ki samla kiba wad kam wad jam, wat shu khñium pyrshah ïa ka DSC lane ïa ka MPSC. Mih ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin ïa khih na bynta ka hok ka jong phi. Ki nonghikai wat ud tang ha lade ba phi shah leh beiñ. Mih ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin ïa khih na bynta jong phi. Ki briew kiba don ha ki jaka khappud, ki nongrep, ki nongkhaïi, kiba mad ïa ka jingeh, kin mih shakhmat ba ngin ïa khih ryngkat bad ngi, ka Voice of the People Party. Ngin pyndem ïa kane ka sorkar. Ba lada ka sorkar ka jubab bad ka ai ha ngi ïa ka jingdawa halor kine ki 10 tylli ki mat, ym dei ma ngi kiba ïoh jingmyntoi. Ki dei kita kein ki khun samla, ki khun ki kti ki jong ngi, ki ban leit ïaleh exam da ka mynsiem kaba kmen, namar ki tip ba kane ka kam ka dang lait shisha. Ym dei kum ha ki por kiba mynta shu leit ban pyrshang ïoh shu kumno re kumno, wat la dang la tip ba la don ba la kam trai lypa ïa kata ka kam. Ngim kwah shuh ïa kaba kum kata ba kan wan jia ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun ki jong ngi. Kin leit ban shaniah ha lade ba lada nga leh bha ngan ïoh ïa kane ka kam. Hynrei mynta uba leh bha katno katno ruh. O, ym dei tang kata. La mih sa ki lak ba ithuh khana. La ïaid ki don ki district. Mynne nga wan sha Garo Hills ki ong 19 lak. Ki jait ki jait kam. Da ki dor kiba pher ba pher. Lada don 19 lak ban thied ita kampion la lah ba sdang da business phi. Dei ne ym dei ne? Dei ne ym dei ne paidbah? Te namar kata, nangno kin ïoh pisa kine ki jong ngi? Kat shaba phai tang na ka jingeh suda. O ka sorkar kaba kwah ban wanrah ïa kita ki five star hotel, ïa ki seven star hotel. Mynta kane haba la rah hospital ïa u samla ban siew dor sha civil hospital, ym lah. Tang ban sumar ba shah thngan ruh, ym lah. Hap rah sha ki private hospital, kata ki koh. Kynmaw, ki nongjngohkai pyrthei kiba wan sha kane ka ri ka jong ngi, ym shym la khring ïa ki da ki hotel kiba heh, hynrei kynmaw la khring ïa ki da ka jinglong jong ka mariang. U Vallabhbhai Patel, uwei na ki nongïalam jong ka ri India, uba dei u Home Minister ba nyngkong ha ka ri India, haba u wan sha kane ka ri ka jong ngi ha ki snem 1948, u ong kumno, kane ka ri ka jong phi, kane ka ri kaba ki blei kin shong, kane ka mariang, kine ki um kiba ithiang kiba itynnad, ka jingtngen jong ka suiñ bneng, u kren ïa ka mariang kaba la lah ban khring bad kaba la pynangling ngoh ïa u haba u peit ïa kane ka ri ka jong ngi. O, ka lah ban khring wat ïa ki blei ba kin shong ha kane ka ri ka jong phi. Dei ka mariang kaba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei. O, dei ki kshaid shabai shapoh Nongkhnum kiba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei. Dei ka jingkhuid jong ka shnong Mawlynnong, ym dei ki hotel kiba heh kiba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei. O, ka dei ka kshaid Sngithiang ha Sohra kaba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei. Ka dei ka kshaid Nohkalikai, ka dei ka krem Mawjymbuin, ki dei kita kiba khring ïa ki nongjngohkai pyrthei. Hynrei kine ïa kita kiba khring ki mut ban pynsniew dur noh. Ko ki paidbah, namar kata ka Voice of the People Party ka don ïa ka daw kaba khraw. Ka don ïa ka daw kaba khraw ba ngi ngin ïeng na bynta ki longdien ki mandien. U Blei u la ai ha ngi kane ka ri kaba ithiang, ka ri kaba itynnad. Ka dei ka kamram jong ngi ban pynphuh pynphieng ïa ka, ban aiti pateng pat ha ki longdien ki mandien ki ban wan, ko ki paidbah. Ngin ym im ïa lade, ngi ai ba ngin ai, mo, ïa ki longdien ki mandien. Ai ba ngin duh ïa lade ba kin ïoh ki longdien mandien ïa ka jingmyntoi lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kine ki long ki jingpynshai, kine ki long ki jingpynsngewthuh kiba ma ngi kum ki nongïalam ngi kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Bad kynmaw, ngi don tang kawei. Bad kata ka long, 28 ka jingkylla ka dei ban wan. Hooid, ngi la ïohi ka jingshaniah jong ki paidbah naduh ka MP election. Ngi la ïohi ka jingshaniah jong ki paidbah ha ka MDC election. Ngi la jop, ngi la bat ïa ka bor hangtei hapoh KHADC. Ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ hangtei hapoh JHADC. Kynmaw paidbah, kumba nga la ju ong, kane ka dang dei tang ka jingjop ïa ka quarter final bad ïa ka semi final. Lada ngim lah ban kurup ïa ka bor synshar ha ka jylla ha u snem 28, kam myntoi lada ngi don MP arngut ruh, kam myntoi lada ngi jop hapoh District Council ruh, namar kaba kongsan ka dei ka sorkar jylla. U MP lada u smat katno katno hapoh Parliament, lada ka sorkar jylla kam trei, kam trei hok, kam don jingmut. Kam don pat da kawei ka lynti kaba lah ban ai ka lawei kaba shngaiñ ïa ki longdien mandien. Lait na ka synshar, ka khadar kaba khuid, kaba ka Voice of the People Party ka kular sha ki nongshong shnong bad sha ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi. O, ngi sngew ban ai khublei ïa ki paidbah ba nga ngeit phin ïeng skhem. Namar mynta don shibun kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ban pyrshang ban kynnoh laiphew jait ïa u paidbah. O, ki pyrshang ban kynnoh ïa ka Voice of the People Party. Ki pyrshang ban ïanujor ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party bad kita kiba don ha ka sorkar. Kum kata ka jingïanujor ki pyrshang ha ka. Hello. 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 Jrong shuh hi. Sa shisien ai khublei ïa phi ki paidbah. Bad kumba ngi ju leh ha ki jaka baroh ba ngi leit, ngi ju sngewtynnad ban ïadon ryngkat bynta bad u paidbah ban ïa pyrta eh daw ïa ka shap jong u Prah u Prah u ïeng ban beh ban peh, ym tang ïa ka bamsap, hynrei ïa ka jingrit mynsiem, ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingshah ïalam bakla na ki jingmut ki jingpyrkhat jong u paidbah. Te kane ka por kaba mynta nga ïawer ïa ngi lang baroh, ngin ïatur lang kham shane shakhmat ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ba ngin ïa pyrta prah ryngkat bad ngi. Kitei kiba don ha dukan ruh lada ka long kaba lah kin ïa hiar lang shane. Ngin pyni ba kumba ngi la ju kyrshan ïa ka party, ngin ïai bteng ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Haduh ba kane ka party kan da sdang ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Kyrpad ïa kita ki bun, ïa wan lang shane ba ngin ïa pyrta eh daw eh rngiew ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin da ïarah ïa ki kti ka jong ngi ruh katba ngi dang ïa pyrta, khnang ba ngin pyni shisha ba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ka dang skhem haduh mynta. Ym pat don mano mano ba lah ban ïalam bakla ïa ngi ki paidbah. Bad kumba ngi la rai, ngi la rai ba ngin ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan sdang ban synshar naduh u snem 2008. U paidbah uba stad un bishar ïa ka Voice of the People Party naduh u snem 2008. Ba lada kane ka party ka shukor, u paidbah uba stad un bret wat ïa kane ka party. Kata kan kane kaba ngi kwah ba kan don na ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ym dei ban shu ïeit matlah, ym dei ban shu bud matlah. Haba phi la ai ka jingkyrshan, phi don hok ban bishar ïa ki kam kiba ngin trei naduh u snem 2008. Te sa shisien nga kyntu khnang ba ka jingpyrta kan long kaba kham sngewtynnat, ngin ïa wan lang kham shane shakhmat ban ïa pyrta. Kine kiba don hangne, ki dei ba don shatei, kin ïa wan lang shane shakhmat khlem jinglehrain. Haba ngi ai ïa ka jingkyrshan, ngin da pyni ruh ba ngi da kyrshan naduh ka mynsiem ka jong ngi. Bad haba ngi pyrta ngin da ïarah ruh ïa ki kti ki jong ngi ha kino kino ki jaka kiba ngi don ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por ïa ka shap jong u Prah lai sien lai wah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien to, nga i da don kiba dang rah tlot ruh, ngin ïa rah naduh mynsiem ban da i ba kata ka jingrah sha ka long ka jingai mynsiem ïa ki nongïalam kiba don hangne jong. Ngin ïa pyrta biang sa shisien, lai sien lai wah, ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun.